Shua bangan IAP ke jengkren ngakwa ban pen IAP ke ne ka video ke ba kata ya kam sim ke jonga ka penlong nga ban kren ha ke ne ka janmit pe ya ke ne ka video de kumba pilai I ya ke ne ka video itu I long kami ide I long kami iba ngam tip mo namar ngam kwa hiru bangan tuklar ya kam snong ki bru henry haba ka video ka sapriang ka poi sanga kadon ka jingkta kam sim jonga namar ba ngide ki bru ngidon sibun ki jing bakala la ka dei hakano kano kaliang yo le se ka tu ka bru ka ba ki ong ba ka dei ka long kami ka ba di kiat mo yo le se ka dei ka di kiat tang namta ibai jakpo lane yo le se dadi ba ile hakano kano kar komru ka jingle kala palat kam dei ngam soe hapsu ka jingle lada ka kam ka bangila ban penbet sisnong tongin nia persang ban penbet no hapo ka snong ka thau ngim dei ban pen sapriang I ha po ka social media ya kumban su ong no hato phila bu ka jingkali la de ba hato kumu briu phim don ka jingtuna lane lada phim don ka jingtuna hato ki bahing hasem jo phi kim don ka jingtuna bat habak lada ki bahing hasem jo phi kim don ka jingtuna hato ki kur ki kha ki jo phi kim don ki jingtuna lane ki khun ki kti jo phi kim don ka jingtuna yo le se ka e ka ba phi phile ya itu ilong kami menta ba pli kan hiar pateng sha phi la shai la ski phila bu kata ka jingkali yo le se hato phi biang lut na dong sadong itu ki nong le ilong kami ngam so hab ya ka to ka jingle namar ba ka sapriang hapo ka social media ngan ong ye phi ba lada kasnong ka khlem tip e shapang ka tu ka video lane phim tip e shapang ka tu ka video ngan ong ye phi ba uto nong ring video bat unong pen sapriang ya ka tu ka video ude ban perkhat swa bo un pen sapriang ya ka video namar ba kane ka jing pen sapriang jong phi ya ka video jong ka kala yo le se lada ka de ga breu ka ba lanu kino ki breu ki balengkot ka jingmut jing perkhat kila ban sim wat ya ka jing im la deru hato pila perkhat swa ba pin pla ya ka to ka video lada ka to ka breu kan sim ya la ka jing im ka jong ka hato mano ban kit kli ka snong na kit kli unong pla ya ka video ngano ngai phi ba kane ka de ka jing hikai ba lada kano ka case ka ba ka snong hi kadang la ban control hapo ka snong ngimdei ban pen sapriang shaki social media namar ba kibriu ki ba sha that hapo ka social media lada ki dei kibriu ki balengkot ka jingmut jing perkhan kila ban sim wat yala ka jing im la dero dengan ongai phi sa ka siken tin ba itu ikong iba sha pendeng tin lane iba phikno ba di khor hato phi la tipsai ba na ka e ka daw idi khor bat lada I baklaro hato kata ka jing bakla jong I hadu utau put ba pin haban spread ya ka video ka jong I apo social media kade kata perlok ba I bangangam sngwe ham ba kapen I ba ka jing yalong prakhasi hadu kat ne kalong lada kile ginong wei omdon baang umdon bakren umdon bapet handai prakhasi ya pendeng tin that amedia pendeng sled kane kade ka bangam so ya ham omdei banga isi ya no nenga persya ya no handai kane kade ka jingkren ka banga ngapen sa phi ba nane sakman kat ka ba phila ka e ka ba ja po shno po thau ju phi phim dei ban spread kumar ya ka video lane phin that Punjab borom ya ki breu ma namar ba ka e ka ba phi phile
Yo lese lada dei gibriu gibalengkot jembut jeperkan. Kan poi hadu tau put berkin sim yala ka jeng im. Lada kato ka beriu kan sim ya ka jeng im lade. Manawan bakli. Kane ka pen isai ba. Ngiu khasi prakhasi. Kakam siyeng that madan. Kakam senong that madan. Kiwe gibai i kinongom no. Ngam sewe ham. Bat ngakerpat ladau tu beriu bapan sapriang ya ketuka video, ubaring ya ketuka video jong ketuka jong itu ilum kemi ulak singiau ba ulak poi beneng bat ladau singiau ba umdon kanok umdon jeng baklas yu hang ne pertai kan sawan hiar pateng ya ki khuni kiti jongo bat ya ka longing long sem jongo da perkhat bha swa ban le ge lada phimdon syu ka jeng baklas jeng im lada phimdon syu ka jeng tuna bat lada phila ban penstom ya ka men simbriu ya ka met briu ya ka jinglong ki briu ya ka jing bakla ki briu phila dei phila don lepa ka dan jong blei phila kiu benang dei ba kiu benang daya bro phikno phikiu benang rengkat ka met ka phat phide ki briu bom don jing tuna tang kene ka ketin ngan ong e phi ba uto briu open sapriang ya ka to video lada ula ban weng no ka to video bat lada umla ban weng ru da perkhan nang ne sakman lada ka to briu kan sim ya ka jing im lade lane gino gi briu ki balengkot jumut perkhat kan sim ya ka to ya ka jing im lade manawan bakli ka khamsniu ko badi khor ne ka khamsniu bon priya briu daki hajar ngut daki phau hajar ngut ki briu lane ka jingsniu ko don hapok kari khasi jungi udrox konja kiwe de hanrei ngami i namta kita tang na kadau badi khor pithat social media pi pendeng tin am sa ham tang gina gi tin ngan ong phi khoble subun ban ngadon ka jisnyo ko ba ngamla ban set ya lade namar ba ngasen wat lada itu imun kimi long kom no ro kadon ka jingsen namar ba ngidon gi bahi ngasam ngidang don gi khun kiti nang ta ngidang don gi perlo gi perjor bat ngi kum gi bru ngidon subun ki jing bakla ka jing im ngam ya ro ya gitu ginong pensajai i hanrei nga isi namar ba kato kam dei ka jing sneng kato ka dei ka jing snyo hok ya lade ka jing snyo shidai lade ka jing snyo rublei ya lade ba pithat ya i a social media hoi lada kano kasnong karai kasnong ka jing penya jong kasnong lada maka kale be an kale bakla to ya pen bet da kasnong ka thau be snong ya ka mlelei hanrei ka jumut ayu ba phin pendeng tin bat phin that eka social media ba pli tangi kenai kentin ai khoblei phi barok ki ba pe ja kane ka video ko jonga ngej ba phiru phidon ka ju ko jing sngo ko bas ngau manga te khoblei subun khoblei sejarmu